Kanigre ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat kiba kongsan jong ka khubor menta ka step. Ladap penbiang nya baro ke jing penkriat na ka benta ka jing nyaw vote ka ban long nadu menta ka step ha Southly ki jela kata ha West Bengal, Kerala, Tamil Nadu, Assam bat ka Union Territory ka Puducherry. Ka startup nari India ka batrai ki kam hau ka Galaxy I kalas dang ya ka mission drishti yaro Vice President CP Radhakrishnan bat Menteri Rang Badu Narendra Modi ya ka jingjop. Penha perda ka Presbyterian Church of India PCI ya ka biennial General Assembly ka pasapon rio jongka ha ka balang Presbyterian Putmeri hapo ka jingalam jongka KJP Synod sepngi. Bat ka result HSSLC kan mi menta kasngi. Ki khubor ki babnya. Ladap penbiang ya baru kijing penkria nagabenta ka jing nyaw vote ka banlong na do menta ka step has Southly ki jela kata ha West Bengal, Kerala, Tamil Nadu, Assam bat ka Union Territory ha Puducherry. Ka jing nyaw vote kan sedang ha kapuar prabaji menta ka step nakabenta ka Assembly election ka barang syudep shen ha kitay ki jela ki bala kadaw haneng. Ya ka jing nyaw vote an sedang shwa na ki postal ballot bat ka jing nyaw ya ki vote lang baki electronic voting machine lani ki kor EVM kan sedang hakapuar prashi tang men step. Lakmi enti ba an sayo i ki sang ki batam vote bat ki baduna vote la kumno hakashi tang sngi. Ka election commission kalapan bet ya ki bor pahara ki baklan ban pentik na ba ka jing nyaw vote kan long ka bayai bet yai renti. Kajing thap vote na kabenta baro shispa arpon rio tali ki seat ha Assam, shispa South tali ki seat ha Kerala, but Laipo tali ki seat ha Puducherry kala long ha ka khandai tarik ubnaya yong balala. Katba kajing thap vote na kabenta baro arspa Laipo South tali ki seat ha Tamil Nadu, but kabenta baningkong jong ka election ha West Bengal kabakanthop ya shispa sanpo ar tali ki seat kala long ha ka arpo lai tarik uyayong. Kajing thap vote na kabenta ka baar ha West Bengal kala long ha ka arpo khandai tarik upnaya yong kabalakan thop ya shispa saupo artali ki seat. Ha West Bengal kajing ken vote kan long hanyo punyo tali ki jaka nyo vote bat Assam karayu pa iba nakabenta nyo spa arpo ngot ki kertong kan long mentaka sngi. Ka election commission kala shim ya ka senjam ka bakham karpang da ka bakam shim lakhen shu ya ka jing thap vote baladap ha ka falta assembly constituency ha South 24 Parganas District jongka West Bengal. Ka EC kan penlong biang ya ka jing thap vote thamai ha ka arpoi tarik menta ubnai ha baro arspa prapusan tali ki polling station kan thop ru ki auxiliary booth. Ka jing nyaw ki vote kan long ha ka arpo saw tarik menta ubnai jemang. Ka commission kalabatai bala shim ya kanikarai hadien bakalayo ya ka kaipot baladon bun ki jig pen kenya ki an jit nom ikmat ha ka sngi thap vote ka bala long ha ka arpo kondai tarik uyayong. Ka startup nari India ka batrai ki kam hau ka Galaxy I kalasdang ya ka mission drishti da ka bapanher ya o satellite up to SAR baningkong ha ka perthai lingba o Falcon 9 rocket jongka SpaceX na California, United States. Ha ka jingkya ka bashispa khandai pau kilo ka mission drishti ka kit ya o satellite uba hetam ban pej bnya ya ka perthai ubalashna da ka company Shimet na India. O Vice President CP Radhakrishnan bat Menteri Rang Badu Narendra Modi kila ai jingero ya ka jingjop jong ka jingpen her ya ka mission drishti da ka Galaxy I da ka bakadaw ba kani ka long umaw mer uba kraw na ka benta kari ha ka jingya lenti jong ka hakikam hau bakikam ki bakham phalla. Kajing akon election ha Assam kan sayo ya karai upai ba menta ka sngi ka South tarik ujemang ka balong ka sngi nyaw vote. Hakani ka ngin sa yo aru ya ka jubab laka National Democratic Alliance NDA balalam khmat da ka BJP kan wan phai biang ni am haka bor senshar haka sian ka balai ki officer election kila ong hanen ka sngi baka jing nyaw vote kan long ha sapo tali ki jaka nyaw vote ki badon ha lai pusan tali ki district jong ka Assam ban penkria ya ka shong suk shong san labu kumba arpusan perton ki sipai naka Central Armed Police Forces naka benta ban pahara ya ki jaka nyaw vote bat ki strong room. Nalor kata labu kumba praspa angot ki pulit klem tiar siat ban kit yaki electronic voting machine na ki jaka bu shiki jaka nyaw vote hapdeng ka jikmi ka babanya ban ka perking bha ki kertong ki ba khampau ki ba buon ki ap khmi lenti ban tip ya ka result ki long Menteri Rang Ba ka jela Himanta Biswa Sarma unong yalam ka Congress ha Assam u Gaurav Gogoi u lampang ka indor ba thau ain ka Assam u Biswajit Daimari, Nongyalam Kalyang Persha, Debabrata Saikia, Nongyalam ka AIUDF, Badruddin Ajmal, MP ka Assam, Akhil Gogoi, but Nongyalam ka AJP, Lurin Jyoti Gogoi.
Kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Naga station jong ka Akashvani Shillong nepteng byang bat ki khubor. Ka result jong ka higher secondary school leaving certificate examination HSSLC arajar arpun rio nakabanta ka arts, science, commerce but vocational stream balapan long da ka Meghalaya Board of School Education Mbos Tura kan ni mentagasni ka Sautarik Ujumang arajar arpun rio hakapor khatway ba Jemen step. Baro ki result booklet and laban download naka official website jong ka Mbos www.mbos.in. Ya ka result la ruban page na kini ki website harum ki balong www.mbos.in www.mbosresults.in ka website ka balay galong www.megresults.nic.in ka basaw kalong www.results.shiksha kabasan kalong www.jagranjosh.com but www.ndtv.com. Ka Presbyterian Church of India PCI kala penlong ya ka Biennial General Assembly ka basapun rio jongka hakabalang Presbyterian put muri habok ka jingalam jongka KJPC not sepni ka be hap ringkat ru bat ka jingrakhe ya ka jingdap shispa snam jongka balang put muri. Kat kum ka jinyathu jong Senior Administrative Secretary Irreverend BR Kharnayor kani ka jingalang kelas dang da ka jingplie ya ka haka arpu pratarik uyayong. Kani ka jingakandu basisien man la ka arsnam jong ka PCI kala lumlang kumba arajar sanspa ngut ki delegate na khat artali ki sinat na kalengkari India kanthop ya kinong shembenta na Mizoram, Manipur, Tripura, Karbi Anglong bat ki benta ba pher jong ka Meghalaya bat Assam. Henin kasngi ublay la penlong ya ka jinga sang pat ba hakapor shipau shiteng menstap ha Jawaharlal Nehru Sports Complex Polo Ground Shillong kabla penya da moderator jongka PCI la penshong kun ya kani ka jinga sang da ka jingruai ka jingduai ba ka jingkran na ki riorang ba kila dong ru ka jingruai sausur na ki choir ba pher jongka Biatiram Synod Standing Choir CHT Synod Standing Choir KAPC Synod Standing Choir but ka Manipur Synod Standing Choir na lor ki waidi na preng kiriu paukmat ki balawan shimbenta ha kani ka jingya sang ki kanthop ya menteri rang ba ka jilla o Conrad K Sangma ka Biennial Assembly la nyokum ka we na ki jingya lang ba he tam jong ka Presbyterian Church of India ka ba pen I ka jingya tali ha ka jingya jong ka balang ha ka than chate lamigni bat ki we pat ki benta jong ka ri ka senraj nyamtre Shillong kala rakhe ya kalengku dap henry pulais nyam jongka nen kasngi ka laiterek ujumang arajar arpun rio lapen pho pen phieng ya kani kasngi kerpang daki program call short ki papen pau ya katan rai jongka jat pen rio penar la seng ya ka senraj nyamtre Shillong haus nyam khat khandai spa henry pulai bat kadi ka kan huon ka bakdup lang ya ki pat ba kari jaintia ki basong basa ha Shillong ki berang bat ya kan nyamtre ha Manipur ka Directorate of Information and Public Relations DIPR ringkat ka jingat relang bat ka All Manipur Working Journalist Union bat ka Editors Guild Manipur kala rakhe ya ka World Press Freedom Day hapo ka phang Shaping a Future of Peace ha Imphal hanin kasngi ublay bat katung ila poi ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji nginya so bat ka Akashvani dari na ka benta ka khubor ka tin Hindi kawan but pat ka khubor ka tin phareng ka por pra kha san minute ngi pen kan maru ba ka por pra shiteng ni wan phai byang shakani ka station ka jongi na ka benta ka North East News kani ka dei ka Akashvani Shillong snow bhaban up yaki khubor na Delhi